U Netanyahu u ong ba ka Israel kan thaw ïa ka lynti ïada kaba thymmai ha kylleng ka Gaza ban pynbor ïa ka Hamas. U Myntri Rangbah Duh ka ri u Benjamin Netanyahu u la ong ha ka sngi Balang ba ka Israel kan thaw ïa ka lynti ïada kaba thymmai ha kylleng ka Gaza Strip ban pynbor ïa ka Hamas, da kaba ai jingmut ba kan ot noh ïa ka nongbah Rafah kaba don shathie ha kaba ka Israel ka la hukum ban pynkynriah noh na kiwei pat ki bynta jong ka Palestine. Kane ka jingpynbna ka long hadien ba u Myntri Kam Poh Ïing jong u Netanyahu u la ong ba ka Israel kan kurup ïa ki jaka kiba heh jong ka Gaza bad pynrung ïa ki sha ki jaka ba la khot, ki jaka pahara jong ka. Ka jinghiar thma jong ki Israel ha kajuh ka por ka la pynïap ïa palat 40 ngut ki nong Palestine, ha kaba la jan shiteng na ki ki dei ki kynthei bad ki khynnah, ong ka khubor jong ki heh ka koit ka khiah jong ka Palestine. Ka Israel ka la kular ban pynjur ïa ka thma kaba la jan 18 bnai bad ka Hamas, tad haduh ba katei ka kynhun lehnoh kan pynphai biang ïa ki phew ngut ki nongshah rahbor kiba dang sah, kan pynduh tiar bad kan mih noh na katei ka thaiñ. Ka Israel ka la pynkut noh ïa ka jingsangeh thma ha u bnai March bad ka la pynjari da ka jingpynsangeh shi bnai ïa baroh ki jingwanrah marbam, umphniang bad ki jingïarap ha ki briew. U Netanyahu u la batai ïa katei ka axis kaba thymmai kum ka Morgan's Corridor, da kaba pyndonkam ïa ka kyrteng jong kawei ka jaka sah jong ki Jiw kaba la ïeng shisien hapdeng ka Rafah bad Khan Yunis, da kaba ai jingmut ba kan ïaid hapdeng ki artylli ki nongbah kiba don shaphang shathie. U la ong ba kan long ka lynti ïaid kjat kaba ar jong ka Philadelphi, kaba thew ïa ka liang jong ka Gaza, jong ka khappud bad ka Egypt, kaba kham shaphang shathie, kaba la don hapoh ka jingsynshar jong ka Israel naduh u bnai May ba la dep. Ka Israel ka la pynskhem biang ïa ka jingsynshar halor ka lynti ïaid kjat jong ka Netzarim, kaba la ai kyrteng ruh na ka bynta ka jaka shong ka jaka sah barim, kaba la ot noh ïa ka bynta kaba lai kaba shatei jong ka Gaza, kynthup ïa ka nongbah Gaza na kiwei pat ki bynta barit jong ka rud duriaw. Baroh artylli ki lynti ïaid ba la don lypa ki ïaid naduh khappud Israel shaduh ka duriaw Mediterranean.